Kikna skul menne kasing ka apoi trik unai lor klele lagi skul ban panjing era bajik pensyait ngin kai ya ki subject ka bagi syam jing e kam tam ha ka bedai bat ka mathematics bat ka science. Wala ka sarkar kla ailat kikna bagi ne chiki skul nrei la sakhe bagi dan tang kendiat ngode klele chiki skul namar bon kikna ki sa sajengai bat bon kidan chala kishnong. Kikna ha baki rung hagi skul ru kila ban bot renti igijing betha ak bedai ban ya dai dia na kajing pang covid-19. Bat ki bor penyat skul kila bo iki jakatet keti kajing thau ya kajing shet bat kila penchong jengai ru iki kena iwei na iwei pat ki kena kila penpau ba kila ojing mento shibon namar kila yo ben kli ki babon ki jing kli ha ba kim shai ne sngotu ya kanu kunu nong bat kila ong babaro shikata kila ojing batai tang nang ba ka whatsapp ne ki wei kilat handrai kim de yo ojing mento than kum ba ki kendo mar khamat bat kino hikai Sister Lydia Pala ibadai principal jang Sacred Heart Girls Higher Secondary School Maulai ila ong bawala ka sarkar kalasya aki kena banit mi shiki school ndrai ki babon hi ki kena kidang salya banwan shiki school Kajanga nganang botkin sa wan kambun namar ba ngatip ba ki kwa banwan pai sa school tang ba menta ka singi ki bawan gide ki baduna bha pat ki kena class 10 naka kamadong naka percentage ka baki day banwan menta kam kalong no tang si percentage baki wan habay day bat kane ngala ban ong banamar ba bon naki kisa sya kinong kendong tegi jenjar banwan pai lane banwan sa biang shane sesor namar bon naki kisa yung wai ka wai pat kisa po hostel po boarding jongi namar ka hostel ka 4 pli kita kadaw kim lapan wan pai haduk mentang impan nang ong lano ka boarding kan sapli lane ka hostel kan sapli bon naki kila phone yangi bang lada kila day na eban wan pai tam bangi klampat laban ai jubab yaki nata kadaw ka dunaka jengwan jongki khna ndre ki kwa hiban wan ngatip yakata te ki bala hiban wan menta ka sing ki detang gitu ki basa maulai ki badai na shane he ndre ki badai na shiki wei ki kishnong ki pala banwan hajin sha ki khna ru ki kimen kinong hekai ru ki kimen ngimtip ya lada kadai ke babahana ke basniu ladangi perkhat ya kata ke jengpang lane tau kyang hendrei kat kum ke jeng nak benta ki khna kalong ke babahi namar ba khamtam ki khna kelas 10 khna kelas 12 kin sayo ke jeng yarap nanong hikai namar ke bah online kumban ong no ke bangil adap shim na do banai april kam la banong ke babiang namar khamtam ya ke maths bat ke science kim la ban demonstrate yaki baro hapok ka online namar ki khna ki don kam he habawat lada ki wan man ka sngiru ki khna ki dang duna ha ka jeng pule puthi jong ki mo ha ki bon ki benta menta lei da ka ba da online te ngimtip re ki ale ayuru hayeng don ki ba hadu menta khna kelas 10 jongi ba menta ka sngi ka bai ka kemi ka wan ka ong ba ka khun jong ka hadu menta ka klampat yo ai ru namar ki sa sha jangai ba ta ka daw ka network kamlong te kim don whatsapp tharai ka smartphone ru kim don takadaw ka la du bha te ka ong menta ka sni ka wan ka kemi ka ong bakan sa wan lam no i khun jong ka shane sha maulai nambar ki sa po konton masar nang takin sa stang ban wan school Small comment kan bang kat wan ya school banyak kali bahani kino hikai ke ka jeng ya bang syam kum tua kum ha mobile te kalong ka jenjar mai ki bodok masuk te ban yo kum tua kum da so thu bha te mobile ru nama ba teng teng kan network ru kam tam sti kino kendang kam dang klain bha lem tu da layo kino smakna ru dam so thu ru kalong long jenjar da kali na phone makna nang kai kam long so thu bha da ko makna ho kino hikai ki ong ko yangi tama da ko makna dan teng teng so thu dan teng teng ba kadang long te ban so thu ba ka tu hindi mentang awas skop ba ngayom kali ba kino hikai kata ka jeng e bang syam bat kila ban explain bha yangi kan ma ki ka jeng e bat ngayo ba kin ka jeng mentona ba wan skol dan ita jeng year hindai ngim mansing haban wan kena manginyo jeng mentoy la dia ru tambangi ham prevent bha ya dia na bentai kini ki ibaro ta ka jeng du jong khna te kalabun palat hiken kam ban ong no ma menta ke sarkar kam ban se kalong ka education department kam ban se ban penduna ya ka syllabus ta ka momot bagi khna kelas 10 khna kelas 12 ya ka to ke benta kin sedu no ban tip ken kalong ban tip tenda kila lek saki kelas ki bakam he hadin shakmat kalong ya ka to ke benta yo la se kan sadon ke jeng duna ai ha ke jeng so thu chongki ya ki to ki lesson lada tang lada ki khna kilong ki ba start dalade ki la ban kempang ya ka ndrei ban ong no ki vei te kalong kala dei ka jeng du ka ba krau ba
klempep mano namar ba man na kapor beki mi pa lada ki yait ne surok lan ki banang ne nang taibat ki jong ki khna ret ru ki ong bai sister lano ka school kan sapli ki kwa ban pha ki khun namar ni la thai khna ret kim ju ku ngu ki mi ki pa namar ki ku ngu tang ya ki nong hi kai mo te kam de tang ki khna he ki badu bat ki khna ret kham tam ki baret kum khna nasari khna kelas KG barok mo ki du bha Kani kejing ailat ke sorkar kela ajing mentoi ki kena Andre kala bo pat dah kejing ek ke bakrau ki kena ke basa ki tan no kendong ki bawan school Chesor Shillong. Kini ki kena ke lapan pawe kejing ek ban wan man la ke sni ki school namar bagi hab ban syong kali da bon kenta bat kim ku aru ban do ya ki lat ban kendo ki no hikai ban panjing arab. Wat ki kimi ki kepa ju kini ki kena ke basa ki tan no kendong ki lapan pawe kejing ek ban wan ya laman la ke sni lagi kun bat ki la kerpat ke sorkar bahkan pleno ki hostel school kenang bagi kena iki basa iki tan no kendong kinyo bansa no haki hostel kenang bagi ombo ha gejing e iki kena school ni kimi ki kepa kalit kawan kabaman la kasni Borok sekata bapi wan school ini ki sinang pisah hai Ngasa hostel hang ne konven teman tak empat sak ban sak ke hostel em nak kadau yo tak kadau ba kan ni corona mla re na mar ngi bam no jo hi ngi la ngi chong hajan ngi thia mar jan te ngi chong mar tem la he em chong mar jan tak kadau ko hi na mar ba ngim la re em man bu man chao man kasni kam tam mai kali man taro la kam kiu dor ma ngim la re ban chu hiar chu kiu national chane national te ko ai ban play no te ngiting tang bapa nakadaw mangila du kelas ni du te ngi haban wani ong ngi ko ai am jeng puliru teman tak ada ke sorkar ke empat sak iki kena ki basa hostel bakin sak pinap no pinwan be malang kasni ban pan iki jing ban sai ni no kai ha ngi haban wani ngi lek me pan nim tan lat sure sewe ro te borok sekata ba namar nga yo kun jonga bo po kan ban te menta pan kalong komni long kasim jinge hajing sha jonga tangalong bakloi ban pha e kun ban wan pendep jing puli namar wan pasan yang ni ndai ke jing menta di nakali kamtam ta kiya kin ka ot iben namar te ke jing jonga dikatakan te da kalong kan ikor kom tengi baduk basa sa jengayam nimlar men be ndo nawar ntin nadu ntin po sino mojam ban wan kan ban bu in ke kun sini po selong kan katakin ke jing ko jonga kalong den takadaw kan malakim pli ke hostel tengi ba nong kendong tengi kendu ke jing ko krau nomor kali ro jaka jeng isti kali duna supaya iben nomor te ke jing dikatakan suka pisah baik kali ro ang sistem nomor mengi di tangkinong belah ndi butir kam sarkar